Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ha kasngi palay jong katayo, Kamegalia State Skill Development Society, kalayo ban penlong ya ka recruitment drive Hanongton West Khasi Hills District, kabadayru kaway na ki program ban ay jing hikay bat training, kajing thepkam shabar kajila bat shabar kari India, bat ban penilinti ya ki samla ha ka watkam watjam. Ya katay ka recruitment drive layo ban penlong ha Don Bosco Tech Nongston ha kabalay don lang rookie officer naka MSSDS naka tanat labor employment exchange bat ha kanikasngi lasakiru ya shibun ba kisamla watkam kiblawan banishim benta ha katay ka program uba kampen janay karmaulong skill development officer ka MSSDS West Khasi Hills District habagran chekinong to kubor uloong baga jingtmu jong kane ka program kalong ban ay rensa ni ki samla ki bawat kam wat jam bat ki jakatre ni ki placement kim dade e tang hapo kari India henre ki donru ki overseas placement ki badai shabar jong kari India. Polisi Buni King ada kampanjana Karmolong Skill Development Officer jongka MSSDS beripe ya ke West Khasi Hills District di Nagalian jo kami kelas State Skill Development Society di susu bahan petip cipi baru ki paralog jongka tong katahan jo ke West Khasi Hills bangidan mentai kan ke recruitment drive ke bagi pelong mentasi hani adon Bosco Tech Nongspan balasai rukum jo ke bagi sapeteng sopo yang do darbar hall ke bahar promotion road civil and community and rural development block di kecing temu ya kabakongsan jungi bangi penlong kan di recruitment drive kolong ba nen ai kirin salan di kilat kilinti nam bagi khon sama jungi khamtam ya ki bawat kilat ki kabu bakin yo ki kam di jam dobet papiang pantre nam ta jongki te kabangi don mentas ni kam dade e tang hapo jongkari India ka jongi ringi don ru ki overseas placement ki bangi don kecing temu bengin pai khna sabar jongkari India tikani kasing kalong kasing bangi screen la ni scrutinize ki khna ki ba bit ki ba piang khamtam e bengin pai ki placement sabar jongkari India hakabaya mentang nakaliang jong ki recruitment agencies ki ailat ni ko office bengin le ka preliminary interview but hadien jong kata nakaliang jong ki recruitment agencies kin sawan banle seka round ka ba kin sabut hadien ti nakaliang jong nga ko skill development officer ngasoban kentu ya ki ba kadong katan makin sim kini kalat ka kabu khamta me ki khun samla ki baki sngo ba kalat ka kabu na pta jong kam don chu andrei ni soban pentip chepi ba kadong don kalat kalenti na pta jong pi khamta be omtang ba phin yo ya ki kam ki jam ki babet ka babiang dai na pta lese ki tu ki bamla bandan ka sap ka ba ki la bantai na pta ki kam ki ba pher na kalian jong kam ni khalia state skill development society ni ai kalat kalenti pi ba phin yo ki skills training ki ba pher na po jong ka office khnang ba la da ki recruitment drive kan wan biang hapo jong ka district pila bni simenta bat kan long lese kalat na pta jong pi da ki recruitment drive kan wan biang hapo jong ka district te khulisi bone kanam song ya ka bot jong ni jong kam khalia state skill development society ndringin sa shortlist kinu ki ba khambiang tingi expect ba lakum do kitu ki ba bit hingin ngin abi kalat kalenti na pta jong ki khna ba kin yo kin ka kabu kin choy